ke Jingpule kita baar jong SYIEM kalenong baar kan khot BANYNGKONG hinriu hadu khat sao ti habau trai ulajan manrano shabeneng ya u ilija hak erlang thari u ilija badu elisha kilami na gilgal tinang tau ilija ula ong hau pisa no hangni ngakarpat ipi namar trai ula pha enga sha Jordan henry ula jubam kumbau trai u im bat kumba phi hi phi im nganom i no epi kumta kilaya leitlang baro arngut san phongut nakine kinongi thul uparu kilaya leit bat kilaya yang khampaji naki katba kini arngut ki yang harut Jordan te wilija ula shem yala ka barandi ula kliya ka nangta ula sho ya ka kalaklan arliang hadu bakini arngut kenda yai lengba shashiliang wa halor ka khendeu barikyang enda gila jam shashiliang ilija ula ong Elisha to ong ngan le ayu nak benta jong phi shua ban shim no yanga na phi u Elisha ula jubab yang karpat ye phi ban ayanga ar sha kamen sim jong phi uni ula ong pilapan ya ke ba e lakum taru nada phio i yanga abara no yanga na phi phin sayo ka ba phi kwa nada phimyo i phinomyo kadba kidang ya bat ka kren artan hakmi kawai ka kaleding bat ukulai ding kilapen ya kala de kini arngut ilija ula kiu shabeneng hak erlang thari Elisha oli iya kata bat ula perta kopa jonga phi ko nang yalam ka Israel bat unong da jongka bat umyo isu ya u artan kum taula shim ilaki janpong bat ula tar ki arlang khon nangta ula tam ya ka barandi Elija ka baham bat usali phai nda poi harut ka wa Jordan ula yen ula shim ya kata ka barandi Elija ka balaham ula tiet daka ya ka uang artan ha e trai blai Elija tien daw la tiet e ka kalakhlat arliang bat Elisha ula jam sha shiliang ketien jong trai ka Jingpule naga gospel kat kum MATHEUS kalanong ka bahan riu kadukon ka BANYNGKONG hadu ban riu mat khat riu hadu bakhat para to sumar banom le yi kam hong jong phi hakmat ki briu bakin dum yo i nada phile komta phinom yo isu ya ka bainong na kupa baneng jong phi kumta haba phi ai isn ayeno buat da pertashnong kumbale ki arsap hakisnakop buat kisurok ba endub yero ki brio ngaong hapi kilayo yala ka bainong Henry haba phila ai isn ai wat ai bakati kadiang ngantip ya ka bakati kamon jumpi kale tole ya kata hakabari wadu kupa jumpi bayu i hakabari unsiu kaliang ai phi haba phi duai balong kum ki arsam ki ye banyang banduai hakis nakong ba ki dong jung ki suram ba endub yo i ki brio ngaong hapi kilayo yala ka bainong pipan haba phi duai torong halaki pulen khang ya ka jingkhang pato duai yo kupa jong phi hakabari madu kupa jong phi bayu i kabari unsiu kaliang hepi haba pisha jingit wadle susi kum ki arsam ki penran yala ka kemut ka keman makin du pau syai jingin haki breu
nga ong la phi ilayo yala ka bainong phi pan haba pisha jing in to pta yala ka khmut ka khman pato sat yala husnyu kumba ki wei pan kinom tem ba pisha jing in tang ukpa jing phi ubadon hakabari mad ukpa jing phi bayo i hakabari un ai bainong ye phi gospel jong trai